Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ki officer jong ka Office Headquarters Preventive Customs North Eastern Region Shillong kiba la ïoh ïa ka jingtip kaba bniah ki la pynap shrip ha surok Silchar Jiribam ha ka 29 tarik Ïaïong 2024, hadien ba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba rah ïa u drok. Ha kane ka jingpynap shrip, ki officer ki la ïoh bat ïa ki arngut ki briew na ka thaiñ Kashipur ha surok Silchar Jiribam bad ïoh kurup haduh 2.270 kilo u dawai methamphetamine uba shong dor 2.23 klur. Ïa kine ki arngut la kem hapoh ki section jong ka Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act ka 985. Ka jingtohkit ïa kine ki arngut mynta ka dang ïaid shakhmat. Ka Office Custom ka kyntu ruh ïa kino kino ki riew paidbah ban ai jingtip shaphang ki jingkhaïi tuh ïa ki mar rem dor, ïa ki lut pisa thok, ki ksiar bad kiwei kiwei ki kam bymman, ha kaba ïa ki kyrteng jong ki nongai jingtip yn buh rieh noh bad yn ai ruh ïa ka khusnam.